Kanilay ka Akashwani Shillong ka khubor ban pulelo Elma Arwar. Kimat bakong san jong ka khubor man ta ka step ka atnyo tarik ng opera kilong. Sam kusam Pradhan Mantri Rashtriya Bal Puraksa ka Presiden Jongari ka Draupadi Murmu ha kasingi rakhe ya ka Veer Bal Diwas ha Nongba New Delhi. Pentip Umintri Penroy Nongkunong Jongari u Shifrat Singh Chauhan ba ka skim Viksit Bharat kan pentrikam ya ki kam penroy ha kisnong kithaw ban pen urlong ya ka jingthumu jong ka Viksit Bharat House Nam Arja South Nyo dawa ka BJP Meghalaya ban penstomting ya kitu ki ba pensneo ya ka ayom Christmas hakari bat penbana Umintri Rangba ka Jalan Negran Unefulu basyan on satay ya ka Naga International Studio ha Kohima ka khubor ka babanya ka Presiden Jongari ka Draupadi Murmu kalasam ya khusnam Pradhan Mantri Rashtriya Bal Puraksa ha kasingi rakhe ya ka Veer Bal Diwas Hanongba New Delhi hinagasngi mentaus nam lapun kuburam ya ki arphongot ki khna na ki khapratli ki jella bat ki Union Territory ki palapin ya ki kam ki bakhampau nam habakran ha ni kasngi ka Presiden Jongari kalaong ba ka jing ai khusnam kan ai min sim ya ki nongyo bat kan ai min sim ru ya ki khna hakil langkari shushu ka Draupadi Murmu kalakdo baki khina kibayo khusnam kilano sinyang baphala haki benta bapher kintup ya ka jingslur ka art bat ka culture ka maryang ka jingpemi thmai bat ka science bat ka technology Menteri Penroy Nongkenong jong sarkar pedeng Shifrat Singh Chauhan uloong bahapo ka skim Viksit Bharat G scheme on pentrikam ya ki kam penroy hakisnong kithaw ban pen urlong ya ka jingthmu jong ka Viksit Bharat House Nam Arja South Nyo ha ka jingkren bat ka diri news Chauhan uloong ba ka ni ka skim ka penkiw ya ka jingsiw bay belasngi ka balabu dakaan na ka sispa sngi sya ka sispa arpusan sngi une Menteri Penroy Nongkenong Jongkari ulapan pau ba ka Viksit Bharat G Act kadang syuthau thamai ka ai ya ka jingsiw bodon kam banyo kam yo jam lada umla ban pinbyang ya ka kam hapo khatsan sngi nadu bala apply Unong yalam kaliang persya jong kasang Kongres Deba Brata Saikia ulakeno ba Menteri Rangba ka Jala Assam Himanta Biswa Sarma Chief Executive Member jong ka Karbi Anglong Autonomous Council Tuliram Ronghang bat ka sarkar Jala ba ka jingbam simkhya ka jong ki kadai ka daw ba jong ka jingkulmar ka badang sian ha Karbi Anglong habakran ba kilat hay khubor hanong ba gati usai kya ulong ba ka ni ka jingkulmar kamdei ka jingja ka baju kabasuja kinsan henlai ka di ka jingmi na ka jingbom la jong ka jingsinsar bat ka jingle thok jong ka san perthei ha ka bayadei bat ka jingkam jong Menteri Rangba ka jela bat kihti jong sarkar kila syate ha ki jingsha be snong na ki jaka balabu kerpang kum ka PGR ni ka Professional Grazing Reserve bat ka VGT ni ka Village Grazing Reserve na ka daw ka jingbetha jong ka yeng bisar usai kya ula persya ya kani bat ula mudi persya ru ya ka sarkar ha baro atli yang besar jong ka Gauhati High Court bat ka Supreme Court ka sarkar kalapan rem ya ka jingtho ka balapin sapriang ha ki social media da ka bakeno bakani ka center ka pentrikam ya ki kendon penyedai batmai na ka benta ki phone call bat ki social media app na ka liang ka fast check unit jong ka PIB ni ka Press Information Bureau kalapan syai bakani ka jingmi hubor ka dei ka balam ler na ka liang ka sarkar kaloong ba umsim la pentrikam ya kum kini ki kendon na ka liang ka PIB ni ka Press Bureau Investigation kala kentu ya kinong snong bakin syanya tang hak telong khubor batikna banyo jingtip ban pinsisya ya ki shwa ban yasam Menteri Kampo Ying jong ka sarkar pedeng Amit Shah henen kesngi ulapan pau ya ka jing sngosi halor ka jing khlat ngo jong ulampang ka yeng dorbar thawan ka Jela Tripura Biswa Bandusen ha ka jing tho ka jong ka bala tho ha ka rensan social media Amit Shah ulong ba Biswa Bandusen ude uwe na kinong yalam bala ai ka jing syakri ya kipat ba nadu ka mensim shushu Amit Shah ulat tho ru ha ka rensan social media ba ka jing khlat no jong Biswa Bandusen kadai ka jingdo kamdei ka jingdo ka bakrao tang ya ka Jela Tripura henry wat ya ka riru une Menteri Kampo yang jong kari ula pharu ya ka khubos ngolem syaki bahaya ngasem ki parolok bat kinong kesyan ki baladu no ya une uri krau kani kadai ka Akashwani Shillong ka balam syapi ya ka khubor
Ka BGP Meghalaya kala dawa ya ka jing pensitom ka bating ya kitu ki bapensnew ya ka ayom Christmas. Unong aiktin ka BGP Meghalaya uba karkrang uloong ba ka BGP kum kaseng ka nget ha ka jing itali bat ka jing rengkat jong baro kinyam ka bat ya ka jinget ka baskem ha ka riti sensar kari India bat ka yang bet banyada ting ya ka hok jong uway pa uway unong song snong ban rakhi ya man la ka tamasa ha ka rukom ka ba ubri usimat usim ba kalong kabadai. Kani ka jingkren kami na ka BGP na mark baladon katukat ni ka jingja penjot na kibriyo ha ka por barakhi ya ka Christmas ha ka lengkari. Ki pulit ka Asam kilakem no ya saungut kibriyo ki badon kiti ban penjot ya ka school St. Mary's English School ka badon hapanigaon ka bahap hapo jong ka Belchar Police Station Hanal Bari Desring. Katay ka jingja kalajya ha ka ap sauterik mentau benai laong ki hea sarkar. Kat kum ka jingong jong ka boss sensar district Nalbari u principal jong katay ka school u Father Baiju Sebastian ula ujo da ke jahar da ka papenpau baha ka pot asyiteng menstep jong ka ap sauterik mentau benai ki reus niu ki bomla ban itu ki la rungbi an ha ka pelau jong ka school bat ki la penjulor ya ka sorong sokun jong ka school. Kini ki nong tombor ki la penjulor ya ki jingbit nat basyabar ki serial light ki kiu sentiu bat ki wei ki tiar ha ka bakatu kat ni la thang ru bat la wanra ya ka jindonong. Ha ka jingtmu ban pin ya ka wei na ki jaka ba jangai tam bat ba pau nam jong kari India ka sarkar jila Arunachal Pradesh ha ka jinget reilang bat ki nong shong shnong kin pelong ya ka jingrakhi ban ningkong jong ka Sunrise Festival 8,000 arpun riu ha ka shnong dong nadu ka art kundai tarik mentau benai hadu ka atarik ukala lingkot 8,000 arpun riu bat ka ni ka tamasa ka longkum ka community led destination event jong ka jingmi sngi ka baningkong jong kari India. Kani ka tamasa ka balat muan pelong kum ka jinge kendu ya ka culture bat ka jengok kai perthei bat kani ka tamasa ka thmu ban bu ya ka jela Arunachal Pradesh kum ka jaka jengok kai perthei na ka benta ka maryang ka pateng ka culture bat ka jingrakhi sem thmai ki bala pensyong nongrim ha ka dak jong ka jingmi sngi ka baningkong ha kari India. Menteri Rangba ke Jalan Neglan Nephew Rio bat unong job ya ke Oscar and Grammy Award u Dr. A.R. Rahman henen kesngi ke lapan mena basyen kin sateno ya ke Naga International Studio da u A.R. Rahman ya kini ke jingpen mena lapan mena ha ke snong topima ha kohima. Ka jingtmu jong kani ka studio ka long banjarakat kerdan bat ki weipat ki studio bahe jong kari bat kani ka studio ka dei ka bala ai jimut da unong tem bat unong sna film ba pau nam jong kari u A.R. Rahman kani ka studio kan kandon ha kohima bat on perkhat kum ka jaka pinmi jingwai bat sna jingwai ka ba pau nam ha ka perthei. Kani ka project kan long ru kum ka state of art recording studio bat kani ka studio kan ay kilat kilinti ki bayadei bat ka perthei na ka benta ban pinmi jingwai ka slam ay jing hikai ka jingpen roy ya ka bor ba ka jing ay jingmut hapo ka jingelam jong Dr. A.R. Rahman. Hak jingile kai cricket jong ka T20 hapdeng ka kikenhei jong ka Indian women Persha ya ka Sri Lanka women ka India women kala job ya ka Sri Lanka women da pra wicket but habat job habat jet ban tit ningkong ka habat jet ban kawang ka India women ka Sri Lanka women kala tit shispa khat aron but hab no nyotli ki wicket haki arpo over balabu batit bona ka Sri Lanka women ka de ka Imasha Dulani ka balatit arpo nyoron but but pat sa ka Hasani Parera ka balatit arpo sanlong run. Ka Rino Kasing ka nong kawang ball jong ka Indian woman ka lakur sa wicket. Habawan be ya katong ka Indian woman ka lapoy ya katong tang hapo khatlay point R over but hab no tang R wicket. Kabatit bun ha kani ka jingla kai ka de ka Shafali Verma ka balatit nyo po kunday run. Ya ka kusnam player of the match layo da ka Rino Kasing jong ka Indian woman. Katu ka khubor ka lakot ka bawan siya pi na ka studio jong ka Akashwani Shillong bat sa kindiat po ngin sa yaso bat ka Akashwani Delhi na ka benda ka khubor haktin Hindi bat but pat sa khubor ha kaktin pareng
कने कदई का आकाशवाणी शिलोंग। नमस्कार, आकाशवाणी से समाचार प्रभात के साथ मैं फरहत नाज।